Yaki Khubor Ka Bate Se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Karibhoi People's Council kalami syakmat ban persya juri ak jingtmu jang gibor penyat ka University of Science and Technology Meghalaya ban kedup bat ban ai jing hikai yak ikhon jang gilong yeng Muslim ki balasya kendang naga jela Assam haga kerteng jang mission educational rehabilitation rengkat ka sponsoring body jangka ka Education Research and Development Foundation. Ban persyaya kani ke jingtmu jang skul ba USTM ka Ribhoi People's Council kala IT da ka Dorcas how Deputy Commissioner ka Ribhoi District u Abhilash Baranwal ban kerpat ya ki Borsen Syar jang ka Ribhoi District bakim day ban Ailat Satya ya ka skul ba USTM ban penurlong ya ka Mission Educational Rehabilitation. Haga jing keren bat kilat pathai kubor u Presiden ka Seng u ba Jason Lennox nongrum ula ong ba ka Seng ka persya jur halor gani ka jingtmu jong ka skul ba USTM namar ba ka day kabadon hapo jong ka jeli upot usam jong ka jela Meghalaya bat yaki kam le isen a day ban le shwa yaki khna ki bawan na ki longyeng baduk jong ka jela Meghalaya bat om yaki wei pat ki balasya kendang na ki wei ki jela. Nakaliang jongi ka Ribhoi People's Council sengkimi matagasngi hiwan bani kendu ia Deputy Commissioner jong Ribhoi habide bat ka jingtip jongi kumaseng ba ka ka baja pu asam manta ka bangila ban saki lambaki lat thai kubor paper karang don kane ka eviction drive ka Sarkar Assam ka be kita ki nong sesnong ki besa bean kita ki illegal encroaches haki benta ki ba pher jong ka Assam bat kumangila ban saki ba haka bakum kane ka development kita ki ba syong ba yasa apu Assam ki ba hab ban mi na ka jaka menta ki persyang ban wat ki jaka ki ba kila ban ri tengen ki shelters ki jaka ki ba kila ban syong sa bat kum tar terter ti habukum kane ka por kum ka seng nyidap ka jing sngokya ban yo sngo ba ka University of Science and Technology Meghalaya USTM ka bangitip bat ka ERDF ka badi ka sponsoring body jongka ka foundation kum ka seng yo ka jingtip ba ka USTM kan ai ya kata ka lat ka kabu na ka menta kita ki baya syakbe na ko Assam ka balatip kum ka Mission Rehabilitation Education hapo jong ka mission ka USTM bat ka ERDF kan ai ya ka lat ya kita ki longying ki bai syakbe na ketika jaka bakin pule bakin isyong kin yasa hadu menin mene kai bakum ka seng yo jitip long ba imat wat ki jaka saru kenika skul ba kala dang penkrek mentah tikum ka seng nyidap ta jing songkya but on records hakami jong udisi ngiwan ya ka banbu ya ka jingtho ban persya ya ka bakum kini ki jigmut namar ba ka USTM ka badai ka Shilem aji kai hapo uput usam jong ka district jong ka jela ka jongi nimkwa bakum kini ki kilat kin lej syabar jong ka boundary namar ba balingi keren ya kata namar ba ka data hi ka keren ba ki students ki badai na ka district ban ka jela ka jongi ki babun ki badai banyo ya kata hok ban pule kimyo namar ka jing bomyo ya kata kilat kumba ra ya ka initiative menta lomba ka USTM ban ai ya kata ka shelter ban rehabilitate ya kita ki besyabe kalong ka ka bomla pediang namar ba ki balong genuine ki badai banyo kimyo kita ki illegal encroaches kumno ngin rehabilitate kita tekene kadai ka balong ba ka bakum geseng ni penpau ba kadon ka hidden agenda ka jongki kalong politically driven but kum geseng nginom ailat ya ka school ba USTM ba kan ai jakasa ya kita ki biyesyong sa bean haka Assam but kumba kelong madagasi kaji kan modisi kalong banginnya coordinate ya kan kam rekat baka district administration nyala kentu yudisi ro ba unjum kya kan kam urgency kini kidi kam ki bahab ban lekno kamar ba kan ka jing long jingman jongka district ka jongi ngimtip ba manumerung manubami ngimla ban identify tan kamtam hak bakum ketika school ba kabadon rekat ketika jaka sumar ka PIMC PIMS yo kinwan ka dur jong kinong pang kinwan ka dur jong kena pule ya kan hair kala bendon ka jing penbej
kumba kanne kalong organize ba namar ba lada u chancellor hi un kren ba ngan ai ga shelter which means un ai lada doni ga jimut ngam tharai jenda tho aki social media aki post ke balong official ki jong u tedi na kata gadau kum kaseng mana kasengi on record iwan ban persya ya kanne bat ngingi scam ba sarkar kan UI ya kanne ka sarkar kan UI ya kanne bat kamde ban sengap lada ngipet ya UCM jong ka Asam umle ran ban keren na kamta ka hok jong ki try muluk ki jong u lada uang ba omsya bantu ban kenturput aka jaka Asam which means umsya lada hapan penukam miki force lada hapan penukam miki police lada hapan le kanu kanor ule tengi ngi don kan ga community ba u chief minister jongiru un shim ya kita kiju ki senjam balada kanu ka institution kaba propagate ya kita ki agenda ki ba pher ki balong ri ki jong ki ba kum Chief Minister uday ban UI yakne bat uday ban le AA uday ban shimkam kata kadika kajing sungo nakaliang jingi kum kaseng Wat penleno yakni ka kabu ki sopti tho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila ban yo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti tho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka binta jongpi wan jet nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra